ke ba kwa sa sistem dengan mi yang sa di kalumpung nya le election hanus nem arja apply kawe kamat pelong ba kwa hi ba roi kapar ka di bendon ako anga dong katang jong ke igi jung pi hakini sansnam baladap haka musni konsulsi abede bakaroi kapar ka sung sung sain kadan em haji pek hakko musni konsulsi joginik sansnem kiblale i hamtan namata karoi kapar hi kam don karoi kapar ko musni konsulsi mar baleng i kar sebengile walang election kong dong walang pek ngi do kam sosoro i development kam don aga diga musni konsulsi ju te hakani ka jingya lenti jung pi ban pun kre ekane ka election MLA ka bamanta hadu kan no pi ka jing kerman kan no pai ba ka jing support jung pai ba pi ka don em ka jing kerman ba pin poi sa ka thom hi ban ong e kata ngamla mar bale hi aba sisin hi ba brio ukwa bnyele hi udon hi ya ta kam sim ka thong ban yukun ban poi sa ta ka thong sa ka jing job bat ka song pat how pai ba lara umon kosong haga jing start jong pai ba kadon ba ka jing kno ro kami ka jing kran ki ong ba phile kane election ka dei naga menta jongnor ban punjab yanur yano te hadu kan olong jisa te ibin ai ka jing persai lo ta kata di ka belong very important but kalong very interested nam tang jonga bang yo ban fi ma fi ta sngi fi yo ban sim ya ka interview nam ta jonga ngau yo fi ba ki brio ka ba sen bangalai ki ong ba kani election bangile iba don la piliang ni Mr. A, Mr. B, Mr. C. Haning itu ipi dak besai sepi kamtam segi pai ba jong ka thong ri dong ri bhoi chungi kamtam e nam ta kom sni ko si bi chungi ba nga yeng na ka jong ka nong rim na ka jong rim ba nga yeng hi na ka jong ka jing kwa ka junga ka misim junga dak misim senrang junga akwa ben yeng ye kane om ba pen yeng manor mano ba pha manor mano handeng ngapen pau ngapha sipi segi pai ba jong ka mesti konsi ba kari bhoi bait jung ba badon umde ba penyang laki we ngayeng hi dala di bat da ka mesim ka ba sngok ya da mesim ka ba pang ka mesim kwa ban yeng hi kane ka election na mata upai ba nong song snong jong ka umsning bat jong ka thamru bhoi bait jung hakari ka kanti phijet na ka party PDF ke ke jing i jong phi ha ka party PDF na ka banta ka konsulsi i nomor ba how to snem arja khalai ngalai de yele ya ka election now sumbol bombiti hatu ko por arja kalai ude independent but ngi ba uni bombiti uni sumbol hatu ko por independent but how arja ka ude kelas ke parti but hadin kata bang i ba u candidate lan to u job lan parti dia job but ngi ba ka thong jong uni bombiti lan ka PDF ka don hok thong kamar ka ni ke parti ka badang ku ke barang suba ka badon jing thok bria pi ngi bagane ke parti kapat hok beria haga dengan sansnem ke menta kabalale hajing don jong kini ki perlok kini ki minister mo iba banti dor lenggo bolong sport minister maju perlong agriculture minister ni bagane ke parti PDF ka pesang balik bun ki jingkala na menta ki jongi unong song sinong jong kan ka jela beri jongi om di tang kata ndi tani PDF kawe ka thong ka banukong e kade hak tu ko por ka ba nang de hak por ba long ka chief minister Dr. Mukul ba pendu ya ka jing ya ka pendu bor ya ki rang ba snong hande lang ba kani ka parti PDF ka ba yeng rang ba bat lang ba jing yeng rang ba jong ka parti PDF kani kalap penlong ba ki babun ki pai ba ki i ba kade parti ka don ka jing kerman nam ta jong pai ba te hadin ka jingmi no jong MLA bla job harjar kar plana ka PDF ba Jason kadon em ba ka jing kta e ka party kembalong menta hato kinong kersan kidang ne kidon ru kibala ya pra hi pinken ya kata nyemla ban ong nomor bahak hak ni demokrasi bang mo don ki barum don ki mami mo te hande ngai ba ki bru ki ba ya kene ka party hadu menta kidon kidang scam hadu menta